Kubor nagaslem jong nongsan Hima. President Barangba Jong Tribute Council Central Body Robertjune Karjarin ulaong babun ba ki Briew ki Rung Shakaseng Hspdp. Hynrei kabas ngausi kalong ba ka Nongrim jong ka Hspdp kamshem layo ban Rung hagi Dohnud jong kini ki Briew. Yakani uba Robertjune ulapan pau habakren haga jing langkan mau buram kabahin yau jong ka jing klatno bat pleru yu umat sanam jong ulet hoping stone lengdo kabalalong haka arpun riu terik ubanai nai lur arajar apawar hamau panlur ya kabalapan long da ka Hspdp rambra yudwing. Uba Robertjune ulat herting ru da kabaong baka jing shet kelaka jongi ya uba hoping kampat kutno kat ba udang im haka pertei bat don ru ki Briew ki bashem kabu ya ka kerteng bat kanam jong u bat ki shet kala im pet pet ya ka kerteng jong u wat hadin hnyos nam baka mensim jong u kala letno bat bun ba ki Briew ki balong MLA MDC Hynrei onda kila job ka ka bajia. Ula ong ru badon bakali bapisong perne habap hideng ya kalama jong ke Hspdp. Uba Robertjune ula ong balada don kam ya ke HYC ban yap ru nagabenta ka kerteng uba hoping kakloy banle ya kata. Si kalong ba kejing set kala jongi ya kejing len ladi jong hoping kalong kamkut no. Kat bau dang im nang pertai. Don ru ki Briew ki basyum kabu. Ya kerteng bat kanam jong u bat kiset kala im pet ya kerteng jong u wat hadin news nang balalit no kamesim jong u syadwar blei ngatrai kusu tu biang ngamut sano bat ngatau sano ki bunba ki Briew ki belalong MLA ki belalong MDC ki bom ki balada nakabor la de ki mlak ban kerjo sana katong hari dalam job je ayu hato kine bunba ki Briew ki Rung ha Hspdp hari ka basusi kalau ka Nongrim jong Hspdp kam semayo ban Rung ha ki Dohnud jong kini ki Briew bakisgo pernem bandeng ya kalama jong Hspdp ngaswa badong balada ka don kam ya ka HYC ban ya pro nam ta kerteng jong hoping ngikloi ban le kata in monto iu ini lama no boleh ngiso tu biang kadai stang kane ka Nongrim jong udi urang ba kabala baniada ya kari bak kajak Briew ke jongi pinekren upot usam de stang uni ubangi pai na kapor haka arsnem bang research ngapuli ki kot jong ka boundary dispute nga song sarang ban i ya ki dakto jong hoping ki balatat janai tik patik biang babiang nadu ki location ngasngo badong bang sudon bok mangikum ki Nongrim bang yo itu ki rong ba ki balato tik patik itu. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.